Kohimen ko para by how try Jesus Christ. Mendagas ni lekamen ya ka jingim jongu Father Nicholas kasngi ka jongi. Habangi kin mau ya kasngi ka jongi briu. Ngi kin mau ya ka jingim ka ba ublay ula ai. Namar ngi pule ha ka tinu blay. Shwa en tao ya ka pertay ublay ubujimut yani. Kabamut habangi kin mau yano ngi kin mau ya ka jingim ka badon haki ka jingim ka wan na ublay haba ngi le burom ya ka jingim jengki bay ne habangi rake ya ka sngi kin mau ya ka jingim ka wan na ublay ka badon hapo jongi lada ngim don ka jingim ka wan na ublay ngilong ki baya tenaga ta ka daw ko himman ko para man ka kelip ma ngide ban long gibas ngongu ya ubalay nakabinta ka jingim te ngide ban rake ya ka jingim ngide ban lekumen ha ka jingim om da ka ba lepop henre da ka ba pindon burom ya ubalay ka jingim jongi kalong ka ba kardor bad da ka ne ka jingim ka ba ubalay ula ai hangi ngide ban pelut ya ka por ban kintiu burom ya ubalay bale ublay wai jingim iangi bangindup kindiu ya ka nam ka burom lemba ka jingim jongi bad haba ni kindiu ya ka nam ka burom jongo blay da ka jingim jongi lemba kanu ka kam baba ka bangile nginde ban kimilindi ya ka jingsiu kiliang na kibru kane kalong ka jimut jonga gospel minta kasni namar ngimla ban kran sarong hoit namar ngalale katne dengan dawa ya ka burom na kibri kata kalong ka bakala namar ladang ile eye dakane ka jingim namar ba uble ula penbiang ya gane ka jingim ngilala banle kano ka kam nakata ka daw jisula ang habapi kot yano nakabinda ka jingawai pimde ban kimilindi bakila ban siu kilyang yapi te banum si kiliang banum kemelendi ya kata ka jing siu kiliang kot no ye ki briu batalot bor kot no ye ki briu ki da kot de kia ya ke badukut keti ke jat ya ki baduk ya ki batalot bor keramba kinum la ban siu kiliang kai ka jimur jangan ka ketin ka ba uji suang ka ba mod nginum le eye da ka ba kemelendi Iyaka jingpai kela naki lekinum pai kela eye na marbangilale tenteng ngijidi ki briu hapadeng haki imlang salang ngijidi ki briu mano balaban siu kiliang mano balaban lebha ladangai shispatenga yano ngakemilindi bakin siu kiliang yang ngakin pinpai yang arspatenga tenganum yano shispatenga ladanga tekana baula banai tang sanbutenga ngawad parabor ya ki bakam haneng ne ka ngawad ki briu kilong ke jimmen doi yangi kane kade ke rukam ka perte kayaid badu jisu udang wanra hangi ya ke jingi kai ka batimai u jisu yalam yangi palat ya ka perte bat sha ka jinglong jonga baneng nakata ka daw jisu ong ngide ben kemelendi ya ke jingsiu keliang om de nangi na kene ka perte henre ngide ben kemelendi ya ke jingsiu na beneng ke jingsiu na mano na ubale naga benda ki jai briu ayu naga benda ki briu ki ba im hok haba ngijit ben im ya ke jingim ka ba koin haba ngistang ben ya dia ke lendi ba hok hangta ngide ban kemelendi ayu ba uble un sa siu keliang habangi le hok yekiwe habangi im koin haga jingim jongi cancer don buon gi jinge hakama jongi ki briu kin wan ban tuklare ge jingim jongi ki briu ki krantan burom yangi ki briu kim snautu yangi bon sin ki briu ki snautu bakala yangi lada ngijit ya ge jingim ka bakam koid Kibriu lase kim sautan nad ladang iko aban penriu belai yalade. Kai kaban sajia kibriu kinta rais ni wengi.
lese kin bishni yangi, lese kin sestang ban leben yangi. Baru Jisu wong kumno, haba don kum ke ni ki jingjia long ba kaman. Namar bale ki brio ki kawang mau ya pi namar ki yo I ya ka jimba hapi. Lese ki bishni, lese ki ting te ki persyang ban kerentat burom ya pi. Tolong badon bok hakata ka por namar bale ublay ulalap ya pi bapidang leba. Pimju leba namar bapi kimilindi bakiwiru kin leba ya pi. Henry pi leba nagabinda ka baning. Pi imba nagabinda ka baning. Pi idya kiwe nagabinda ka baning. Pi leisna ya kiwe nagabinda ka baning. Haba pi im kumne kadon ka bainong kaba ap yangi. Nagata kadau Jisula om kot ya ki brio batalot bor. Kimilindi barabor yaki jingle lese ki ba kam suniu yangi. Haba ngidang kimilindi yaki jingle kam suniu na ki veipat tolong bakemen namar nginang yo bainong na utrai. Henry ngimnang ban im hakata kadur hakane ka parte. Namar ngis ngomong kloy, ngis onsi kloy, ngido jinggermen kloy, haba ngim yo ya kabangi kemelendi hakane ka parte. Buon ki brio ki do jinggermen namar ngi kemelendi buon ki baro na ka liang jogi brio. Lese ngi kemelendi na ki bayil ba toin jongi bakin le bhayangi. Lese ngi kemelendi na ki parlog jongi bakin le bhayangi. Lese ngi kemelendi ina yaki marjan jongi bakin lebha yangi Henry Bonsin kimju lebha kumbangi kemelendi mano balaban lebha yangi tang uble tang ujisu bad kata ka jing lebha kan pin janai shushu yangi kata ka jingit kan pin kui shushu yangi kata ka jingit kanang pin kardor ya ka jingem jongi baru try ki ubu ukain ya ka jingkain jingkia na ka benda ka jingem jongi tongin long ki kun ki basyanya telan yau Jisu tongin ang kain kordor ke jingim jongi bangin burom iwei pat namar ka jingim jongo bele ka syang hangi iwei pa iwei kat bangireke ya ka sngi burom jonga sngi ka father ru ngideban perpuson ya kane ka jingim jongo bele ka don hapo jongi ka jingim ka ba uble wilabu ha kane ka kiu kendau kalong ban snow kumen namar uble udon hangi bad ladang idon jingim ngideben ngokumen namar ublay udang im hapo jongi kane kalonga jimmud habangi puson shapanga jingim jongi kane kalonga jimmud habangi reke yakasngika kane kalonga jimmudru haba ki wantemai yaki kullum hakane ka parte ublay udang im hapadeng jongi man gisngika kapenkan mau yangi ublay udang im hapadeng jongi ublay udon rengkat batngi ka jingim jong uble kambat kut kane kalong ka kubor jong ka jimmi pat uble u im hapadeng jongi tongin duai na ka benda ka jingai ka jingor ku halo jongi ba utrai unang shimti pura yangi Jisu bait karku kardo yangi namar ka jingim ka badon hapo jongi banginum ke melendi kano ka bainong na kane ka parte namar me bu ya ka bainong ba men siu ke liang na ka benda ki kambha jongi karku karpang ei Father Nicholas mentakasngi kadda irake yakasngi ka karku kardo ro iki himen ki para jongi karku ban ai jing jatait bam jugut men siem ya ime ipa jongi ba ka jingim kalawan lemba jongi hai ba kane ka jingim kalong shisha ka jimmen doy ya baro ki brio baro ki kun ki basngap yawu haba ihikai i shakri naga benda ka men siem jongi brio enyaro ya utrai Jesus Christ